Katba ka sorkar jela kadang yai bedeng ban wat ikilat kinenti pan sedang no ya ka jingker sainar hagi bentah kaput ki bahaduk menta 4 don ya ka nogu no ka jingker ban yada na ka jingwan rung bean ki Bangladesh sha kani ka jela na kaliang nong mi khmat ka nong krem constituency uba Arden Miller bas hayomoy uba dairu president ka Voice of the People Party ula pun sngow ya ki jong ki jing a jing mut sha ka sorkar jela ha ka bedei bat kani ka kam haba keren jikilat pathai khubor ka khat ar tadi jembang arajara arpusan uba Arden uloong batang ke jingker sainar kanam la ban pakhang ye ke jingwan rung jong ki nong Bangladesh shegani ka jilla Henry ka sorkar kan hab ban pen plan susu iki bor sentiat nalor ki bor pahara haki jaka kaput nalor kata uloong ru ba ka sorkar kan hab ban perkhat ru na ka benta ki nong snong ki bandu iki jaka lada shna ya ka fencing daga ba pen pau bakan hab ban wat bujli pan ya ka jaka ban ai shaki khnang ba kanam long ka jingdu nong na ka benta ki trai jaka Pikanir ko di ka wegi issue moh ka ba ngilay kren lay kta ya ka border dakalong ka interstate ni ka international border te ka ege jingja ka ni ka jingwan ka thama kumbagalong menta ka jingmi je ni ka thama le se kana di ban petkendit ban riu ya ka sarkar tamahaga ju ka por ka sarkar kam di ban chu shim ka bu para kum ni ka por ban ong ban pendep no ka fencing na matang ka fencing kanum la ban yarap ka di ban penklain hi ki bor sentiat ka di ban penklain ki bor pahara batru habre ba fencing kan haban perkatu ya ka ka bakitu ki try jaka ki do nong kumno onla banira biki mo kindo diki bobon ki jakarep ki jongki kinum dan churi ki jaka pat ka baki kinrep ka sarkar pakat nem ayu pat kan yarap iki la ki dei bandu ki jaka la ki sengudon kamban ger sainar sya kum baki pan pa kadi kata ka bangala syu pan pa mentan hakman jongki ba ka sarkar ka tip shay bali ki bri ki persya ibri ki persya nama ki sutu bakin do jakarep ka ba ki babon ba ka jakarep ka ba he ba ka jakarep ka jiki bat ba kala ban poiru bakinum yo syu wa ka jakarep tikata ka kta ya ka plengja ka jungki pai ba tika sarkar la ka sutu ba menta haban ke ka dei ban pindigna ba ka dei ban ai ban pinmi bujli pat ya ka jakpo ka jungki Shisho uloong ba kidon ki bre ki ba kamai de ka ba penrung tu ye ki nong Bangladesh shegani ka jilla bat kumta ka sarkar kan hab ban wat ye ki lat kirenti ban lap ye ki breu bat ru ban penshitom ye ki awiru ngilap ba kidon ru ki breu ki ba kamai na kani ka kam ta ka ba kamai pisa ban penrung tu ye ki bre ki ba ba kamtam po Bangladesh ko makala pau tika sarkar kamla banchu hun tang banchu ke sa andrei kan hap rum sim kila anti ban wat ban pinshitam lu adi ki gibril makidon na ki kam bean banong ban simpisana ki mo ki national foreigners bakin one shakari ke jingi kalong ke ka ba kta ya ka buram jong ke jala ka jingi hi kumbakalong hi ke jala megalaya ka jala ka ba umdan jingka umdan jingker umdan jingka te kadon ka jing lan ka bashir khai bang nget balarengi wat ni toket la ka sarkar ka wat ka toket ya ki khlajat ki nongwe ki bona bar jogari India shakani ka jalaji nganget kanum long shuk wakhndiat te namar ka tangi borong im dei tamanga bat nganget ki rupai baki ka jing sok ka rung ka bi shaka jalami khana de na ta taw ngi song bangi don kam ye kita ki bor mo ki ai ki mechanism kumno ban khangla pati halo katakan ngrim bangi dawai ka LP bade halo katakan ngrim ngi dawai kita ke mechanism ki baklan kumnu bangin la ban lab ban khangla ti ke jingrung kerthep jing ki nongwi shakari ke jing pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya